Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Ka komiti juga yang dorbar thawaan ke jela ka papet ya ka bet ka biang jung ki campaign ya ka empowerment of women kala shong jing lang menta ka sngi gar pesantren nai tung arajar arfuar nak benta mani kerana lor ki jingja syak khambor jong ki kenthai ki khna kabala ja hakeleng ki benta jong ka jela haba keren ki la pathai ku bor ka chairperson jong ne komiti ka kong amprin lingdo kala ong balaya keren ru halor ka jingsha penyap ki armet ki khna ret hanong ra ha kabakatnat social welfare kala pentep akan penpoi ya kasong pisaj ki bahayang asam hapo sheep house ngi nang talai keren halor ki jingja ki beraja ha east Gentle Hills halor ka jingsha penyap kalong kemi halau lok bat ki we bat ki kes ki badan arpun ritli le keren ru ki jingja ka beraja harilo mgaro ngin jurip biang ya ka jingja jong ka tukak kes jong ka jingsha penyap jong ki arnod ki kelong shanong ra bat nilayo ya ka jurip na ka social welfare department ba ya kata ka sanlak pang ay ya kata ka ex-gratia payment na ka benta ka jingsha len shop jong kini ki arnod ki tena aku pala jong ya kata kin pelat no apo ka si post ngi ka baar ka long ba ya ka kes hi la peteng la penbit la penbiang la pen scam da kita kilat ibadi pen ya kata ka kes ngingi day tang government commission ka ngingi day tang government committee jong ka assembly ka duty ka jong ni ka long ba pet ba pin pendet ya ka kamram ka bala benchet hafi bat ki pulet ila ay ni ya kata ka jing pentip ba ya ka kes kan ya chakmat te tang kita ki bangi kwa pentip ka ba ar ka long ka don ka jing ja jong ka jing sha penyap sha siyap ha ulok syata sha East Gentle Hills la yo jing tip na USP jong ka East Khasi Hills bakan ne ka long kumeru kla sha penyap hadin lais ni sha penyap so ulok mereka don pat ki khon shi phawot jong ini long kume ibe na ki ibayu i kita ki jing ja baro te ka jing kali ka long hato nilai rap ne em ya ka ne ka yin ka balang ngat kum ka ne ka jing ja ha ka ba om tang ka kame re paru ka sha penyap tinggi dang yawat nia ya kataru bat ngindek kat kabangila hi banpet baya kitu ki khon jong kani ka kami ka bala susha penyap hato manobo pet iki manobo sumar iki ka e ka sarkar ka don kamban le ka e ka sarkar ka bala kan le idon itay bi khon bi i ka jingja baro hato ngilai rap le en itay lungbu namar kini ki jingja baro khot ki baja ki long ki ba ki ban ketak bah ya ka jing long ka jing man jong ka jing im jong kini jong ini iklong nang ni syakmat pat kita ki kendai ngut de ki kon jong ini kom ki balaya kon swet kom bakalong te menne naka committee ru nilayo ya ka jing tip baya ka tak sanlak ai ex-gratia payment ya ikmi jong itu ki arut iklong la de process but on I know apo ka suppose ni te katar ka de gawai ka sing kana siya ya ka kam jong ki pulit naman ki pulit ki dei kita ki ban penya chakka ka kes ringi long tang ki bopet ngor ka jing ong jong ki pulit menne ka long bet ba ka kes ka long ka baskem ka kes ka long ka badon hok ban jong bat ka kes ka perking ma bat lum don shu kata ka jing artatin bagya kani ka kes hi on sala ban penshitom ya unong le ben ya kini ki khon arun ti ha ka jing tip ka jong ni ngin kwa ban tuklar ngin dei kayeng khashari ngin dei ki pulit ni dei tang ka committee na ka assembly ban ya rap ban ya da ya ka hok jong ki na ya kren chipang ka tu ka jing lak jong ka tu ka bet ya ha highway apo East Gentle Hills jong ko bai ka long ko be te ya kataru wilayah dep jurip bat USP unsa aya ka report siya ka committee jung ni hapo ka arko atusan sini namar baya kataru kila kem ya kata katrok ha ka ba itay long kumi syong mat kila kem yu taw nong nya ne utaw nong up trok ne ngamdas mutu ha bat nginwa shu rada ka ay ka bajaya itu long rule jong ka committee jungi ban pet baya ki hok jong ki kentai lada ki dei ki ba chapo
kakat prasnem ne kibala halor kakat prasnem ngi hamanya damen kata kadai kata kaba dai kabenta ka jongi government committee pada haba UI hakikot kubor bat kilat ka khai kubor baro baki ya kren sepang kata karet sakata ka jaka tingi ngi kwa banshu tip tang ya ka wei ka jing shisha pila bandon ye kini kita ki jingkhana politics repot klet pat ban penjemno ya kata khana politics ban klet no pat bagi don kita ki sangut ki thailut ki bala weng na kutu kecaka batla shimno la rano iki shakawai pot kecaka namar kedon kata kajing pendon bakla dan kam bakla ye kini ki thailut ki ba hapok khatrasnem hakata ka khaimen tingi lakhon ya ke social welfare department bahkan ayengi ya ke jing jubab halor kata atau ladon shisha ne em kum kata bat lada kala don shisha ke ai ka ba ke social welfare department kan le ke ai ba ka women commission ka don kam ban le no mar ke ai ka ba ka child protection right commission ru ka de don kam ban le ngi kwa ban tip tang ya kata ka khana politics ngi ngim don kam bangin ya tai namar ngi ngim don bentai kata khana politics wat penklet ia ke jing le ben ke jing ban ben ye ki kentai hapok ka khat krasnan ban ong pat bakani ke dis pangkat politics kidi ban ya pet bakini akli ki jingja kidi ban ya jengai na we pila ban dei politician ne pila ban dei politician tang hapa pila ban ben ye ki kentai ni hapa ni keren ye kita ke jing sha ban ben jo kita ki kentai ngin saya tip ka praterik nomor ngilakot ya ke department haka praterik jung punai August banwan jing tip company namar kani ka jingja ka BPUI ka khana hapo ka social media bro ko hi ki akren tang swang kata la ai jubab yingi daki ka daki departments ki prepare ki bayahap ban pet ya kani ka jingya da jong ka hok jong ki kentai kham tam lele ki kentai hapo ka khat prasnem te ki bopun te ki lat ki bangin hap nya yan hato ka din shisha ne em ka baning kong hindi banwa kata ka baar hato balay ya kita ki kena rit ki thailot ki bak tang jam ka men pia bu sa kata ka jaka bat balay lakhang khadrop iki sa kata ka jaka namar kumbang yi social media ki kren dot ki brio kata ti kata ka jing don benta kata ka politics bat kata ka crime ka bapilale tingi di banya pen sapret no la ka jong bat ngimpet atau kadai ne em kajing shisha ngila khot ru ya itu ki agency icom igini ki agencies ki boper ki ba icom chane hu ki ba icom chane grims ki ba icom shaki office behe ha nong ba shilong ki icom ye kini ki brio ring yo jiktep ba ka hok jong kini ki nong trei bonsin judon ban pikir lem judon ba pet lem hato kalong kami kabatray hakita ki agencies hakini ki unorganized sectors kayo ne em ya kan maternity benefit kayo ne em ban shong yeng rubnai ban pet ye tai khon namar kum jingi osno jungi bonsin ki batray ne hu ki batray ne grams ki batray ki organization ki kentai si sen baki yok lung kim yo tulop shu si sen baki yok lung teng kin dali pai shakakam don shu ka kam la shem no ki bai ngi kwa ru ban kali la da don ne em ki welfare measures kum ka no ka kanja provident fund ka ban ya rap ki ka pension fund ka no ka bakin ya le na ka banta ki ni ki nong trade bon sin ki nong trade la dam dei ki armet bakna ru ki long kumi teng ki pang ki shitom ngi yo smo batang ya ta suti ki pang ki shitom bon ki ni ki agencies kim ai te menta kasngi ki agencies ki la pha da ki nong mi khman na kita ki agencies ki bamla manchim ni karai lang ma ha ka pratarik ni khot yang ya ni jing yalang bangin ya kran ni ka kam namar la ki preu ki boshong ha snong ka thau ko jongi kim yo kam sarkar ki lech ki ni ki agencies manu pat ban khmi ya ka hok jong ki ni ki nong pre te kata ka de ko bai ka bangi ni dang don kam ban le